ngai khublei snam thamai phi baro ki bajusha skor eka ktien ka jong ublei man ka step haka kerteng bathyang tam utra Jesu Christ unong pen em jongi tungin ya rung sho usnam thamai ringkat ban pen ko ngu ru yeladi haka ktien ka jong ublei ka ktien ublei ko ong na ka city jong Paul chikinong Ephesus kalanong ga basaw ka dokhot ka balai pho a batopin long ru ki bales bun paralok ki ba jamnot ki ba yamap paralok kumba ublei ru hau Chris ulamap yaphi kat kum kani ka dokhot ki dan lightly ki ai kapadingkong kadai ka jingle spoon paralok kabakran ru ya ka jingba lane kata ka jingle bha banya rap ya ki wei da ka basngo tho ya ka jingya sham jongki bat ban ya kitlam ya kata ka jingkhia jongki da ki kam ki bangile kata ka de ka jingle spoon bangin ya rap iki wei bangin kner ya laki jongki kti ban pen sting lang ya kata ka jingya sham jongki wei ublei ukwa yengi bangin long kumta namar kata kade ka donut ublei jongi ulong ublei ubasbun ublei jongi ulong ublei ubalesbun yangi kabaar padengin payangni bangin long ki bajam nut bangin dan ka donut ka bajam kata kade ka donut ka bajam nut kabamut ngindan ka donut ka bajam ka bakloi ban sngo sin ei ki wei ki badan hapdeng ka jingdan kam ka jingerap anamar ba omde ye kita ki bala priang ya ujisu ki balong lane ki balalong ki banget bakindan ka donut mau lane ka donut ka ba ne ka donut ka bakhim hanrei gidan kam kita ki bala priang ya Jesu Christ ki bala nget ha Jesu Christ kidan kam bakindan ka donut ka baklut ka bajam ka bakloi ban yarap ka bakloi ban snotho ya ki wei ha kabak lada ki wei ki dan hapdeng jong ka jingjanjar lane ka jing in sngo sin in sngo tho e ka jing sham jong ki ka phashi unong Samaria babha ka bengila ban sham na ka gospel jong Lucas kalanong ka pashipho ka dokhat ka ba arsan hadu ka balai pho nyau ka te ka jingle bha jong te unong Samaria babha ka de ka ta ka dur ukris ka badan ye ka donut ka bajamnut ka basngo sin bat bakloi ban yarap ya ki badan hapdeng ka jing lane ka jing janjar ban le isin ye ki ban yarap ki ka balai pade ki bayam map paralok tungin ya sedang ya usnam bathamai da ka bangi map ya ki bapen mong ngi bat ban pan map ru ye kita ki brio ki bapila pen mong lane ki bangi la pen mong namar ka Bible ka hikay ngi kumta kumba ubleiru ha ukres ulamap yapi kumta ubleiru kwa ngi bangin map ikiwe namar ngi lamap dongin yamap paralokhi kanega longa ktien ga jong ublei sa sisien pat ban pen kan mau yapi ka Bible ka ong to phin long ru ki bales bun paralok ki bajamnut ki bayamap paralok kumba ubleiru how Chris ulamap ingi kublai shibun ublai umkut ku yapi